U Presiden ke Hinyau Tribute Council u Bak Roy Kupar Syndrome, ulalat ban ujor haka Meghalaya Loka Yukta Pershayu Director jong ketenat housing jong ke Sarkar Jela bat ya ke Shiti jing ujor la IT hau Secretary jong ke Meghalaya Loka Yukta uba ar raptap. Nakaliang uba Roy Kupar Syndrome, ulaong baka jing ujor jong ke seng hapo ka section arpo hapo ka Loka Yukta ay day namar ke jingbom hun yak jubab jong menteri ketenat housing uma ke Semarak hakba ulaong baki tin sop yeng kidei kat kum ke jing betha jong ketenat housing. Ulaong banlap ya ke jing shisha baki tu kitin ki balasam syaki CNRD block kidei ban pen pilot chua namar hak jaka ban ai da ki ba 100% lasam da ka ba 4% Tang way responded. Ngajongi kung kaseng hadin bahag ni katayo ko beladab ngila tho ya ka jing tho ka office jong chief minister jong deputy CM bakum juru jong minister in charge jong housing department halor ka jing lap ka jongi ba kadon ka aka bai dei ba kani ka jing sam kini gitin sop yeng markat kum ka jing let page ka jongi ha ki block ki ba fair ba ka kum ka jing yo jing ujor ka jongi la ong ba kitin ki ba ka jing sha ka director jong housing kipan no new supplier ban wanra ite kitin ki balong kajing urban jongka kadai 45 mm regi ki bapoi pat hapo block kidai ki batang 25 adu 28 mm ki hadin mangilap ha yang ni kajing thua ngilabu ka wi kajing dawa bakata kalong baka sarkar kadai ban pelong ya kajing tokit but badai ban thung yu nu officer ba lada tokit udai ban khot lang yang ngiru bangin let chajaka ban pej lane ban lap ya kajing shisha rekat kum ka statement ka bangi yoi ka bau minister in charge of housing menin ka singi Ukraine uong ba nakaliang jo ka department hakawai kaliang uong ba lathung ya ka departmental inquiry ya ka ba on cli da joint secretary la ne da ka joint secretary na ka ju ka poru la dep ai lupa kata ka karai ba kamdon ai ka jingle bakla la ne ka jing pendon kam bakla yo ba namar minister menin por bau ai ka statement uong bakitin ki bapoy ki block ki degitin ki bakat kum ka specification ya ka ba ka director jong housing la ne ka department ka lapha ka umut ba kani ka jingthung inquiry departmental inquiry jong ka housing department ka dei tang ban pendep rukom tengim ngim sngohun ya kani ka jingle jong ka sarkar lomba ka housing department kum ta menta ka singi Nilawan hapo ka office jong ka Meghalaya Loka Yukta ban file ya ka complain hapo ka section 20 la ni ka section ba arpo jong ka Meghalaya Loka Yukta Act arja khatsa ban kerpat ban bu ka jing kerpat ban ujor ningkong ban ujor ya ka director jong ka housing namar kum ba kalong hi ka office ka ba penmi ya ka tender haka khatway trick jong ubnai rempang jong senam arja arpo ar kadai ka office jong ka director of housing kaumut ba kanong thiet ya kini gitin kadai ka director of housing tengi na kaliang jong kaseng nga kum president ngami kumutaw complainant la ni unong ujor persya ya kanong sya complain la ni kanong sya ujor ka badai ka director jong housing temeta ka singi ngilawan banbu ya ka complain ga jongi harangkat ki kot kisla ki bang ngila ailang hakani ka complain ka jongi ka bang ngila yo bonwan bu ka office jong secretary jong ka Loka Yukta kijing pan kijongi kijing dawa kijongi ka baningkong kalong naka Loka Yukta kalong bakadai ban pelong ya kajing tokit namar baka Loka Yukta kat kumkaan jong senam arja khat aw ka arja khatsa kadon la ka jong ka inquiry wing ka ba ki police officer kila ban investigate la ne ban inquire ban tokit alor kani ka complain ka jongi dia kata ka kijing dawa ka baningkong bat ka baar la dalap bat hakaju ka por ka baar kalong bakini kiten bero khat ki balapoy kini blocks ki badon menta kum ka Shela CNRD block ka Jirang CNRD block ka Nongstoin CNRD block ka balapoy kiten ya menta kum kini bero khat ki deban wanra lut lane ban pen pilot cha khnang bakinom sam chikipat ba kumangalaong itu kisngi ka jing sam kini kiten hakajaka bakan long ka jing yarap ya kinong song kan long penban ka jing tim namar batang syuhab ufria tang syujur ka leer hap tong mau berit kini kiten kilapay nilai i ka jing kren jong we ni kinoelam jong haki kawe ni ki block baong ba kiten ki basam kamtam e nutin basan ni snem ki bala snem badang shu dem ki ong ba kinong yo ikni kiten kilawan ut hapo block namar ba kidai kiten ki bomba value jong ka tu ka tender notice kadai arpo crore tengka hakaba on penpoy kini kiten habaro ki CNRD blocks ki badan ni ka jela ka jongi teka arpo crore tengka kamdai ka pisa ka berit hoi na kata le si kani ka jingwan ra jong kini kiten jaka banyo
banwan ra di kisausan lawan ra di arpsan lesi kadon kajing pendon kambakla hang ni yang tai da manu ya kan pisah ba yang ni pisah jong pat ba teknang ban lam ya kajing sisa ngiwan ban bu ya kan ka komplain akhmat jong ka lukai ta ban ngikmi lenti ba ka lukai ta kan simkam kumba ka kam ka jong ka kadai ban tokit ban pensitam ban file case gitu ki public servant ki boang ki nong tre sorkar nama ka director jong housing kadai nong tre sorkar jong ka sorkar ki di ban pensitam kat kum tok an bat ngikmi lenti balong ba kani ka jingwan ra ka jongi ka lokai ta kan simkya bat kan le ka badan kam te kata ka di jingwan jongi minta singi apa office jong ka lokai ta